Te to paralok, ha kane ka por nga wan biang sha phi lyngba kane ka YouTube channel. Ha kaba nga ïohi kawei ka jingjia na ka YouTube channel hi, kata ka jingshah leh beiñ, ka jingshah leh beaiñ ka jong uwei u rangbah na ka dong ka thaiñ Sthia shapoh Dawki. Te kumta na ka liang jong nga kum u riew shimet hi, ngam lah ban shu sngap ka ktah ka mynsiem ka jong nga kaba nga ïohi ïa ka jingshah leh beiñ, jingshah leh donbor ka jong ka tnat police department ha kaba ïa uwei u rangbah ka la pyndait da u ksew. Nga ïohi ïa ki dak mong, dak patar da ki bniat jong ki ksew ïa ka met jong u. Te phin tip haduh katno ka jingsuk, ka jingtait, ka jingthar. Namar ka bih jong kine ki mrad ka long kaba shyrkhei haduh katta katta. Na ka liang ka health department, na ka liang ki doktor, ki la pynbor, la dait ksew ïano ïano, wut wut ka long emergency ban rah noh shapoh hospital ban ïoh ïa ki injection kiba biang ban pynïap ïa kata ka bih. Te balei balei ma ka hi ka phah ban dait da u ksew ïa u briew. Wat ïa ki mrad khyndiat nong. Na ka tnat wildlife ka leh shitom kumno lada don mano mano na pdeng jong ngi kum ki riew paidbah ne ki nongshong shnong ki ban bakla ban pynïap ïa ki mrad ki mreng, i wat i barit eh kan pynshitom ïa ngi kum ki briew. Te balei balei da ki pulit kin pyndait da u ksew ïa u briew, hato kim lah seh ban fier kren da ka ktien? Ka sorkar ka la buh, ka la thung khnang ïa ki ba kin dei ki nongpeit pyrman ïa ka bha ka sniew, ban pynbha wat ïa u briew ba sniew, ban set along ïa u. Kata ka dei ka lynti ka jingtrei, ka jingïaid lynti ka jong ki ban pynbha wat ïa u nongpynïap briew. Ka rul ka aiñ ka long ba ngin ai ka jingsneng, ka jingkraw, ka jingkyntu kynpham ïa u, ka jingpynshitom ba un kylla bha. Te pynban ka aiñ ïohi ka la bakla. Te namar kata na ka liang jong nga ruh nga pynrem ïa kane ka jingleh jong ka police department Nangthia napoh Dawki. Te namar kata ka daw nga kum u riew paidbah hi nga sngew ba ngam lah ban shu sngap lane khlem da sngewlem ïa une u bapli u riew rangbah uba la shah leh beiñ ha ka tnat police department. Te kumta ha kane ka por ngam don ei ei ban ai bad ngam lah ruh ba ngan leh ei ei. Ka dei tang kane ka jingsngew jong nga hi, te kane ka por ngan ai ïa phi da i jingwai ba lyngkot jong nga. Police napoh Dawki ki pynkheiñ aiñ ngi la ïohi. Ki teh da u kynjri pyndait da u ksew pynman lathi. Sangsot tymmen bapli 70 snem ka rta. Hadien nangta kaei kiba jia ki bret shapoh nala. Hadien nangta kaei ba la jia ki bret shapoh nala. Ki bret shapoh nala.